Khasi, Khasi. Hadian bau lawan cayeng bat ya thu bau ksew la dat ya u. Kana na jong u kala tieng bat kala klia shun banta. Kani ba bakla. Dang don bun shushu kirukom perkat bakla. Man badat u ksew la kelan shin rai bani. Nim baladung usok men kendung. Lani kidawai pin kia badon hayeng. Bun ki beriu ki jupir khat ya ka jingshah su khat sau ternya reben hapok ka kepok jongki. Bat kim julet caki doktor, dena kani ka jing tiang. Kini baro kilong ki babakla. Bun ki beriu ki ladu la ka jing ha ka jingshah dat ksew. Na ka jing bomdon ya ka jingiarap banyngkong bat ka jing sumar ha ka por babiang. Kadaw kalong baka jing pang ribis kadai ka jing pang kabama. Mana usnem kumbahin riu po hajar ngut ki beriu ha ka pertei baro kawe ki yap na ka jingshah dat ksew lamwir. Kindiat kumba arpo hajar na ki de kinong India. Kani kalong kadaw bas ngokya bat kabapin babi namar ka jing pang ribis kadai kabala ban pen kya 4%. Kapang jing yakren menta kesngi. Jingiarap banyngkong na ka jingshah dat ksew. First aid for dog bite. Ki ksew ki de ki parlok jongi. Kinong senran, kinong yada. Tang bateng teng ki ksew ru ki dat. Tada uksew yo jing pang ribis kalong kabama bat don kam kloy banyo jing sumar. Ka ribis bat balay bakani ka jing pang kawan long. Ribis kadai nakadaw jong virus, uni virus uyabit hakikinja merat kiba im. Kajing ma jong kajing pang ribis kawan na kajing syadat na uksew ubadon ya kajing pang ribis. Ka virus jong kajing pang ribis la syem haka umbia jong uksew. Lada uksew ubapang udat lani jelia ya kanu kajing mong haka met jongi, haka ta kapor uni virus uyorung syapo kamet. Hadian kata uni virus upoy sya kajabing kabamut lingba kithit jong kamet. Hang ni unang karoy. Laban syempor kumbasaw sngi, hadu arsnem ya kidak jing pang ribis, banroy hadin jong ka jing syadan ya uksew, badon ya ka ribis. Sisin bakadak jing pang gawan pau, don jing penkya ya ka jing pang ribis bat kalong 4% kabama. Ngin le kumno lada syadat ksew, peit bahaya kani bat persyang senguthut. Ya lam ya ubah stom, sya ka jaka kabalat na ka jing mensaw klem dabu jing maya ladi. Waju persyang ban kem, lani kang lad ya unu uksew. Lada long, petu lada don ka jing per ha uksew. Pen skem bat penjai-jai ya unong pang. Bat mar klem da pen lap miet ya kapor, saja barok ki jaka bamong da ka sabon ha ka kabatut kumbakhasan minit. Sajru ya ki jaka bamong kendiat. Lada don kabi hapok bamong kan mi syabar. Lada ka jing mong kalong kabarit lani kabajur. Saja ka daka sabon kumbakhasan minit haka batut. Ay bakan sebuah bha. Wanum i kanu ka jaka. Hadian kani tak ada kidawai antiseptik haka jaka bamong bat salit rak kloy syau doktor. Kalong kabadon kam banlet papet hau doktor nakabenta ka jingshah dat ksew. Kin mau ka vaksin ribis kadai ka dan kam bansiu haki hospital sorkar. Penyo ya utelnya haka ketijong pi badru haka jaka bamong. Pila bandon kam palat banyo uwei injection. Sim kia ya kajing ai jing mut jong ki doktor, badai ban pendep ya kajing sumar. Kajing le bumsunyo kala banwan ra ya kajing ma.
Kin mau ka rabies ka laban bin na ka jingshah dait ne jelia ha ki ksew ne ki miau ki barit ki badang hapo lai benai ka ruta. Minta kin diat banyak ren halor ka phang. Namar ka jingyada bat ka jingkiar ka long ka bakhamba banyak ka jing sumar. Kin mau yakini ki jing batai khanang ba uksew on dait. Wat pindom lani pintiang ya ki ksew. Waju ia ki kalung bat ki ksew bam itu. Lada ksew udang bam lani syate wat let kata ya kian na ki ksew ki baduki bat ki batiang puut. Lada ksew bam itu wan ya chajan jong pi waju merek kensan lani hala. Long jai bat yang khop. Let ai vaccine ya ksew bat miao jong pi bersya ya ka jingpang rabies sakapor bapiang kanang bakin light na ka jingpang rabies. Pidei ru bantep ya kidak jingpang jong ka jingpang rabies ha uksew. Ka jinglong bat ka rukom le jong ka long bambet. La ban compare ka rukom long. Ka umbia ka yai jaw na ka shintur ki ksew. Ka tingam jong uksew ka no syapo bat ka tuut ka umbia. Ukian na ka sngoten nat bandon bakta ne le jan ya ka jing ka lasur ka dak jong ka jing yap shiliang haki dekot met jong uksew. Sngoten nat ya ka light lada pio iya kini ki dak jing pang uksew ubadon hajan jong pi pentip gloy syaka municipal. Desa shi sen nya pet kumnu ban ai jingiarap banyngkong ya ki basya dat ksew. Ai mensem bat penjai ya upapang. Sat khut bha ya ki jaka ba mong baro da ka sabon hapo batut kumba khasan minit. Ta ka antiseptic cream hadien kata salit yalam kloy sya doktor. Buat ya ki jing batha jong doktor. Kakam jong pi na benta kani ka sngi. Wad ya ki rukom ai dawai banayeng ki badon hajan jong pi na ka benta ka jingshah dait ksew. Teki ki jinget biet ki bayadei bat ka jingshah dait ksew. Bin benapat ba syapang ka jingiarap banyngkong na ka benta kitu ki basya dait ksew. Snada ka poster syapang jong ka bat sabu ha ka jaka ba ki baro kinyo ban pulih. Ka World Health Organization WHO katmu ban pinkod ya ka jingyam na ka rabies da kumno hapo usnam arhajar lai po. Piru pidei banyashim bentalem ha ka neka campaign. Kin mau lada don ka jingpang rabies kalong 6% ka jingyap. Hindi lada don ka vaccine ban kian na ka jingpang rabies kumta 6% la banyada. Tip ya ka jingiarap banyngkong long bapikir syong sup.